Kanigadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri Rangba Dut Narendra Modi ulaong baka mang tengka jong ka sorkar pedeng na kabenta usnam arajar arpun rio arpun nyau ka wanra ya ka jingruit lenti ban nang kham kentiu ki kam ki bawanra ya ka jingla ka India ban yang halaki kijat. Menteri Rangba Konrad K. Sangma ulai ro bat ai khublai kerpang ya ka menteri Platengka ka sorkar pedeng ka Nirmala Sitharaman namar kalawan ra ya ka mang tengka ka badon ya ka jingyo ijngai ka badap pura bat ka bakham ban kerpang syapang ka thain syatai lamingi. Bat ka seng khasi bat senraj kala penlong ya ka kiu ngio ba sisien cisnam syaklar ulum sopet beneng henin kasngi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangba Dut Narendra Modi ulaong baka mang tengka jong ka sorkar pedeng kala wanra ya ka jingruit lenti ban nang kham kentiu ya ki kam ki ban wanra ya ka jingla ka India ban yang halaki kijat kum ka make in India. Modi ulaong baka mang tengka kan yarap ban pen urlong ya ki jing ang nut ki bakari ka don menta baka nang kham pen scam ya ka norem jong kari bakan yo ya ka lawai ka bapernai. Ula ben rap syuk baka ni ka mang tengka kalong ka bakham pher namar baka kambu ahmat ya ka jing penduna ya ka jing don kam jong kari ban panram bat ban te lakam ya ka jing kiudor kiwai ki menteri sorkar bakhmi ikitnat bapher jong ka sorkar bar kumju ru ki jela kila ai jing ro ya kamang tengka jong usnam arajar arpun riu arpu nyau. Menteri Rangba Konrad K. Sangma ulai ro bat ai khublai kerpang sya ka menteri Platengka ka sorkar pedeng ka Nirmala Sitharaman namar ba kalawan ra ya kamang tengka ka badon ya ka jingyu ijngai bat ka badap pura da ka bakham pai khmat banwan ra ya ka yo ka kot ka bani Islam. Sangma ula ai ka jingero ya ka menteri Platengka ka ri namar ba kalakham ban kerpang syapang ka thain chatai lamingi bat ula ong bakani ka long ka sin jam ka bakongsan ban penkelai ka thain kum ka engine ka baklan ban kentiu ya ka roi ka par ha ka thain mingi jong kari. Ula pen pauru ya ka jing sngongu ya menteri Rangba Dut Narendra Modi namar ka jing yalam jong bar ka jing skam jing mut jong ban wanra ya ka roi ka par ha kari ka bakentop lang ya baro da ka babu ya ka bha ka miat upai ba hakmat na ka benta ka Meghalaya ki kam ki balabu ahmat ki ha bat ka jing dan kam ka jela kom ka ecotourism ki lat ka mai ka jing pentebet ki saptre kam ki samla ka jing pen bhai ki lat ban yo jing sumar bat ka jing kentiu ya karep karyang bakan long ka bayai ne. Na ka benta usnam pisa tengka arajar arpun rio arpun nyau ka Finance Commission ka lamang kumni harum na ka benta ka Meghalaya. Na ka benta ka Rural Body Grant lamang shispa khandai phau klur tengka ka Urban Local Body Grant lamang sabu khandai klur tengka ka State Disaster Response Fund Grant lamang hendrio pulai klur tengka bat na ka benta ka State Disaster Mitigation Fund Grant lamang khatnrio point R0 klur tengka. Ka Menteri Platengka kari India ka Nirmala Sitharaman kala ong lengba ka mang tengka jong usnam arajar arpun rio arpun nyau ka sorkar pedeng kadang shna ya kalenti bat kenyat ya ka yo ka kot kenang ba ka jingsan ka bala don lupa haka kanang ye beteng. Kala benrap syuk baka sorkar haka beningkong kadang kemi benya ban penklan ya ka yo ka kot jong kari da ka bawan ra ki jingkela haki benta trekam ka ban walam bat ka ya ka jingla ban kentiu ya ki jingmi bat kilat ai kam ai jam. Habakran bat kinong pathai khubor hanen ka sngi hadian bakalawan ra ya ka mang tengka jong usnam arajar arpun rio arpun nyau ka menteri Platengka kala ong ba ka jingbo bha na ka benta ka jing penlut kari kalong baro khat ar point ar lak klur tengka ka balong saw point saw na ka shispa jong ka GDP bat ru ka jing penlut ka ba hetam hakishi posnam ki balalik no. Haba jubab halor ke jing penlut na kaliang hakaliang ki kor ki bor ka jing start ka juk menta ka Sitharaman kala ong ba ka spa snam ka ba arpuway ka dai ka bala peniat habaro kiliang da ka teknologi bat kumta ka sorkar ka pentik na bakan pendan kam ya ka na ka benta ka jing mentuai jong ki pat ba kala ong ru baka sorkar kan ai si hajar klur tengka haka sisnam yaman ka wei pakawai ka sor kham tam ki tu ki sor ki badang khamret bat ki badang kiyo. Na pedeng kitnat trikam baro dai kitnat ki kam yadari ka balayo ya kamang tengka ka bahetam hakaba kalayo hadu nyau point prasan lak klur tengka kani kala tam da khatsan point iwe khandai persen nakaba katnat kalayo haus nam pisa tengka arhajar arpusan arpun rio kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi ya ka hubor.
Naka station jong ka Akashvani Shillong ni beteng biang bat ki khubor ki badangsa. Ka seng khasi bat ka seng raj kala penlong ya ka kiu ngiu ba shisien chisnam chakler ulum so pet beneng henen kasngi. Da ki hajar ngut ki khun ki hajar jong ka rikhasi bat jaintia ki babut ikan yam tenrai ki la poi ban a ya ka ngut kadami utrai kenrat ha ka te kasngi. La penlong ya ka ni ka kiu ngiu da ka seng khasi kimi. Lasdang ya ka le niam le rukom ha ka ni kasngi da ka ngut kadam ha ka kerdok ka badan hatrai jong ulum so pet beneng bat kala beteng pat yaka haka duan kabadan hak liar jong uni ulum haka ba ki temen kisan kila duai pirat na ka benta ka bha ka miat ka koi ka khia ka man bha ka long bha bat ka sup ka san bat ka jing pelat na ki jing pang ka sniu bok ka jing sha len share len shop haki bor mariang ka kiu ngiu ba shisien chisnam ha ulum sopet beneng ka julong man na usnam haka sngi robi bar ka baningkong jong ubenai rempang. Ka jela Meghalaya kalala ban penbiang ya kajing penyaso lengba ka mobile bat broadband na ka benta khandai pusau point khandai iway na ka shispa jong barok kinong song jongka kani kalong kadak ka bakrau ha kajing kala ban plilat ikikam digital na ka benta kinong kendong la pentik na kijing khen ha kijing bu jing tho katkum ka vision hajar life ar ka jela kala bu thong ban penyar ya kajing penyaso lengba ki kor mobile shaman la kawai pakawai ka snong ban pendap ikijing te jing snah ki snong ki thau bat ban pendap ya ka jaka bu jing khen chapang ka jela la ni ka state data center tat hadu usnam hajar life ar ka khubor ka thu shu ba ka jing ton ki snong ki bala penyaso lengba ki kor mobile kala kiu shaka 1000 prapu artli haus nam pisa tengka hajar khatpra shaka 1000 khandai spa laifu pratali haus nem pisa tengka arajar arpusan kani kala nang kham penduna ya kajing pher ha pedeng ki jaka sor ba ki nong kendong ki ofisar sarkar ki ong ba kajing penbha ya kajing trekam jongka network kelas dang ru ban keta ikiru kom trekam ki bedai bat ki kam digital ka benta ba kongsan jongka ne kadai ka tura IT park ka ba on suppletion ka ba long kajing betingka ka ba kongsan na ka benta ka thain sep ngi jongka jela Meghalaya. Ha Mizoram, u Director General jongka Narcotics Control Bureau u Anurag Garg u lakhmi benya ikilat ki balashim ban khanglat ya kajing khai drugs ha kajing le jingo jong u ya ki thain khaput ka Mizoram bat Myanmar ha champai ha kani kajing le jingo u Garg ula ya phali jingmot ba katnat pulet ka Borsanshar district bat ki officer ka Assam Rifles ban ya kran halor ki boy trikam bat khanglat ya kajing khai drugs ha ki thain khaput Hadian kani oleh kendu ru ya Director General of Police jongka Mizoram u Sharad Agarwal bat ula penlong jingelang bakit nat sentiat jongka sarkar pedeng bat ka sarkar jela bat ki wei kinong dan benta hakaban yakun persya ya u drugs. Haka final jongka Lumpung yele kai tennis ka Australian Open u Carlos Alcaraz ula yo ya kanam la adu ha kasien ka baningkong hadian ba ula penliem ya u Novak Djokovic u Alcaraz ula penliam ya u Djokovic haki South Liki set da arla Henrio haka set ka baningkong Henrio la ar haka set ka ba ar Henrio la lai haka set ka ba lai but nyau la san haka set ka ba sao kani ka final kala long ha Rod Laver Arena kani ka day kasien ka baningkong ba u Carlos Alcaraz u badang ar po Arsenal karta ula job ka Australian Open Djokovic ubaladan menta laipo prasnam karta ularam hakasien kabaning kong hadian ba ulalong ula adu lakhat waisien haka Australian Open ban penkut ya ki hubor sa shizien pat kimat ki bakongsan Menteri Rang Bakdu Narendra Modi ula ong bakamang tengka jong ka sarkar pedeng na kabenta usnam hajar arpun rio arpun nyau ka wanra ya ka jingruit lenti banang kam kentiu ya ki kam ki ba wanra ya ka jingla ka India ban yang halaki kejan Menteri Rang Bak Konrad K. Sangma ulai ro bat ai khublai kerpang syaka Menteri Pelatengka ka Sarkar Pedeng ka Nirmala Sitharaman namar kalawan ra ya ka mang tengka ka badon ya ka jingyo ijngai ka badapura bat ka bakham ban kerpang syapang ka thain syate lam mingi bat ka seng khasi bat senraj ka lapenlong ya ka kiu ngio ba sisen chisnem syakler ulum sopet neng henen kasngi bat katung ila poe syaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong ha ka por pravajing in so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban but pat ka khubor ka tin pareng ha ka por prakasal minute kani ka Akashvani Shillong समाचार